Nagabintagi kubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Beye pibaro kini gilongi kubor bamta kasni. Sen samash na niyam penthor umkha klaraki ka golden jubilee kabasan hosnam daga jumpelong ye ki program bapher ha kini gisni. Kumshi benta na kani ka lintigman ha ka khatra drink nai la lapelong ye ka chiya kop rain tin bay happy to hot. Negeri ka benta jung chiro ye ka chiya linti ka basan hosnam jok sen samash na niyam sin bita ambol na do sya jang na ispa hosan hatu benta kaba on sa pingkut hangnai no pra ar hajar anusan ha kate ka jiya kop ruai la dum ha kun ruai ka shimtai lightly kishnat nyam mau pedang no song but mau pat sampli ki CMC jing parish pinthor umkra Saint Thomas CMC Sacred Heart CMC Saint John Paul Maupun CMC usim kis CMC langkerding mingi but CMC sim ka jingsuk langkerding ka jia lenti jong kaseng samla parish kablayero ya udan bosco bakun kumunong da jong ki samla kalalong ka jia kabdap da ki jing e jing trang bat jing jam ki ba pelong ru ki so sembai na ka benta ki long din ha ka jia kop ruai kin hon kalalong ka ba e ya kinang bishar ban I point namar ka jing tibet jong ki kun hon bala pinshong nong rim ha ka juk start bar ka jing kiu jong ka technology ha ga bakhaddu ka Saint Thomas CMC pinthorba klayo ra ya ka nam la du kat ba ka shnat nyam mau prang ka long kerdan ka ba ar bat ka kerdan ka balai ka lecha CMC Sacred Heart lumshiam ha ka jingya ko roi competition ke pemantau sama raja ratusan kalau ka CMC pinthorba Semoga ada institusi yang dikalang disiplin dan disiplin. Dengan kami banyak mentari dengan kami banyak mentari ni naga Saint Thomas Apostle CMC Benthorba ni ai ka jingku blay ka sing samla benthom kra parish ka bala penlong ka ni ka song fest bat ka bala khot ri ngi ben shim benta ha ka ni ka choir competition ni ai ka jingku blay ki nong bishar badan brom nam ta ka por bakar dor ka jungpi ni ai ka jingku blay ya baro ki bala sa khot ngau bha ni ai pi ka jingar wai ya ka bangi rai phang ka mai beneng bakhoi kamaria tasty kakerteng jung jing ruai bala kerku
Kajanmiat kabasok kabakimania pibaro ngi kamere Hall of Christian Choir Parish Maupdang niwan man pensengau yapi ya kajingwa kabakreteng kajing ie jong blay kabalasot nga gospel jong Matius kalanong kabaar puar kadukhat kabalay punyau haduk kabalay khandai bala penbiang penbet ikasur dais music director jong i Samla Nathan Damian Melim Peda.
baro mat kam tam ya ublay try kan rat bola don kat bangi wei pei wei mat kum chu ya phi baro mat kam tam ya kinong bishar ngi nakaliang ka secret heart CMC lom sha ngin IP ka wei ka jing rai wa ka teng ka jong ka jing rai ka day ublay no yangi but ya kani ka jing rai lasat na ka kitab Isaya but na kitab Sam kandai puwei. Kublay shpun.